Ym dei shuh ban don kiba nang bym don ïing. Tang na ka MLA scheme la lah ban ïarap shano kata ka MLA scheme. Hato phi ki paidbah pariong phi la ju ïohsngew ba u MLA jong phi un wan pynshai kane ka dei ka MLA scheme kaba nga ïoh na ka sorkar ba kumta nga la mang, lane hato ngi la nud ban kylli jingkylli? Yeah. Voice of the People Party ka kwah ban hikai ïa ki paidbah ban pynshai, ban pynstad, ban pynshemphang, ban pynshlur, ym dei ban tieng. Kynmaw phi dei ki nongthung, phi dei ki kynrad. Kumno ki kynrad kin tieng ïa ki shakri? U Bah Ardent u dei u shakri jong ka MLA jong ka Nongkrem constituency. U Bah Bright u dei u shakri jong ka Mawlai constituency. U Bah Adelbert u dei u shakri jong ka North Shillong constituency. U Bah Heavingstone u dei u shakri jong ka Mawryngkneng constituency. Ngim dei ki kynrad, u paidbah u dei u kynrad jong ngi. Ngi dei ban shakri ïa u paidbah. Bad ïa kaei kaba ngi dei ban leh, ngi hap ban leh. Ïa kaei kaba ngi lah ban leh, ngin hap ban leh. Ko ki paidbah, ngim kular palat ïa ka bneng, ïa ka khyndew. Ïa kaei kaba ngi dei ban leh, ngin leh. Ïa kaei kaba ngi lah ban leh, ngin leh. Ko ki paidbah, kata kein kaba ngi kwah ban pynsngewthuh ïa phi. Bad lymda ka wan ka jingpyrkhat ha ki paidbah ba ka la donkam ban pyrkhat thymmai, nga ong ïa phi ka long kaei kaei kaba sngewtriem ba ngin peit ïa kata ka lashai, ka lashisngi jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kine ki jingpyrta ka jong ngi ha kane ka por kin long lehnoh, kin long thik kumba bret ïa u Maulana ha khmat ki sniang. Lada ma phi ki paidbah phim treh ban ai ka kti kamon ka kti kadiang. Hynrei nga sngewnguh ïa U Blei. Nga sngew ki khmat jong ngi ki ïohi, ki shkor jong ngi ki ïohsngew ïa ka jingud. Ngi ïohi ba ka jaitbynriew ka don hapdeng ka jinglynga mynsiem. Ngi ïohi ba ka jaitbynriew ka don hapdeng ka jingdukha mynsiem. Ngi ïohi ba ka jaitbynriew ka don hapdeng ka jingrit mynsiem. Ngi ïohi ba ka jaitbynriew ka don hapdeng kita ki riew rangbah. Bun sien bun wat ngi ïathir, ngi ïatai, ngi ïaksaid, ngi ïapyrkhat kumno ban leh. Kam dei tang shisien ngan ïathuh ïa phi. Bun sien. Kam dei tang da ki sngi. Ka shim por da ki bnai. Ka poi da ki snem ba ngin pyrkhat aïu ngin leh. Haba ngi peit ïa kane ka jinglong jingman, haba ngi peit ka jingryntih kiwei kiba don shabar jong ngi, kiba don shabar na ka jaitbynriew jong ngi, kin peit ïa ngi da kaba burom. Te kane ka por ngin ïa pyrta lang bad ngi, ngin ïa pyrta jam, ngin ïa pyni shisha ba ngi wan naduh ka mynsiem, ngin ïa kwah shisha ban ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa ka Voice of the People Party. Bad ngin nang pynjanai, kynmaw lem ïa ngi ruh ha ka jingduwai ba U Blei un kyrshan bor. Ngi long kumne kiba ngi long, ngi lah ban ïeng kumne, kam dei da ka bor briew. Ki lyngngoh ki briew kumno une u Bah Ardent, kumno u lah. Katne katne lai saw tylli ki meeting, shiphang la don sha Bhoi, shiphang u la don sha Jaintia, shiphang u la don sha West. Kane ka dei ka mynsiem, ka jingpynshait bor kaba U Blei u pynshait bor ïa ngi ba ngin lah ban ai ka jingshakri ïa phi ki paidbah kiba ïeit ïa ka jong ngi. Ïa kane ka por ngin ïa pyrta lang bad ngi, ngin ïa pyrta jam ha kane ka por ïa ka shap jong ka party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Pyrta kham jam sa shisien to. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun. Bitar ka Mamata Banerjee ïa ka